Ka long kaba sngewshyrkhei ban kren thala, ban kren beiñ, ban ïew beiñ, ban ïarkhih insult, lane leh insult ïa ka kyrteng kaba im ka jong U Blei. Namar U Blei jong ngi u long ka ding kaba bam duh noh, kumba la kren ka shithi u Paul sha ki Hebru ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 29. Ka Los Angeles ka dei kawei na ki nongbah ba pawnam tam hapoh jong ka ri Amerika, kaba don hapoh jong ka state California. Dang ha kine ki khyndiat sngi kiba la leit noh, ka don kawei ka jingïalang sam award kaba khraw tam ha katei ka jaka na ka bynta ki celebrities kiba khraw jong ka pyrthei, khamtam jong ka ri Amerika, kaba la long ha Beverly Hills hapoh Los Angeles, shaphang shatei na Hollywood Hills, kaba ki khot ka Golden Globe Award. La ong ba ha katei ka janmiet ba sam ïa kane ka award, ka la don ka jingïarkhih pashait ïa ka kyrteng ka jong U Blei, ka jingïarkhih beiñ, ka jingñiew poh, ha kaba ïa ka kyrteng jong u ym don mano mano ban kren, ym don mano mano ba kynmaw bad ñiew ïa u bad ai burom ïa U Blei. Hynrei baroh ki la ai burom tang ïa ki para briew. Bad ka la don ka jingïarkhih pashait, ka jingïarkhih beiñ, bad ka jingkheiñ zero ïa U Blei. Bad ki la ong ruh ïa kane ka nongbah kum ka nongbah kaba khlem Blei, lane ka Godless City. Hynrei kaba sngewshyrkhei ka long bad jia ryngkat ruh ba tang hadien 48 kynta jong kane ka Golden Globe Award bad ka jingïarkhih pashait, ïarkhih beiñ ïa ka kyrteng ka jong U Blei, ka pthei ka jingpluh ding kaba khraw ha kane ka nongbah, kabym lah shuh ban pynlip ïa ka haduh mynta. 16 ngut tam ki briew ki la khlad noh, 10 ngut tam ki dang jah rngai, bad da ki lak ngut ki briew ki hap ban phet shnong bad kylla khlem ïing khlem sem. Wat la ki dei ki briew kiba riewspah, kiba don ïa ka nam ka burom kaba khraw ha ka pyrthei ruh, mynta ki kylla khlem ïing khlem sem hapoh jong katei ka nongbah. Da ki phew hajar ki jingtei kiba rem dor jong ki briew kiba khraw ki la kylla dpei lut ha katei ka jaka. Hynrei tang kawei ngi ïohi ba U Blei u dang ïeit ïa kane ka ri bad ïa kane ka nongbah, ba kat kane ka jingjia kaba shyrkhei, hynrei tang khyndiat ki briew kiba la khlad noh. Namar lehse ba U Blei um kwah ba kawei ka mynsiem kan shu jot ei, hynrei ka long tang ka jingtynjuh ba ki briew ki dei ban phai sha U Blei bad ba kin kylla kaba mut. Namar ka spah ka phew, ka jingdon jingem baroh ki long tang shipor ha kane ka pyrthei, hynrei U Blei u long junom la junom.